Uwe Shipai udang nek haka Krem Hapoh kendel Shipai Snem hadian balakut kathma. Bat tip bak kathma kalakut la bun Snem bat kepertei kala imsuk. Hapoh ulum balatap dak klau Hapoh ki jingkhang nar ki bala rem bat ki thleu ki bala tua. Uneu Shipai u marwei jar. Mdron paralok mdon jingshai jong kasngi. Tangka we ka sur basawa haka khle jong u. Wat nim do jingkirmen. Shipai Snem mensua hakapor jong kathma ka bashirkei la hukum ya uneu Shipai baniator berbanda ya kakawe ka Krem sah ki Shipai Hapoh kendeu na kinongshon. Hadim katukan ne benai kathma ka lakut ki bum ki la sangeno ka radio jong uro kala yapno bat usah satang marwe. Kisngi kila kila benai bat ki benai sha Snem. Ula dagi jeng bam Shipai ki bahrim bat ka slap. Haba ki lien suin ki ait len ba ula perkat badai jong kinongshon. Haba ula ya sngew ya ki sur shabar, ula neid badai kinongshon ba wan penwit. Kathma shalor kalakut, Henry Hapoh kendeu, uneu Shipai udang mut ba kathma kampat kot. Ula pentebit menla kasngi aladai. Upen kuit ya ki tiar ki suloi jong ula tho ya ki ya bala leit haka kinro Krem. Hakawi kasngi, kinong wat benia kila rung Shipoh kaneka Krem. Kidang mut bakin yohi tang ya ki sieng jong ki Shipai. Henry penban, kilap ya ubreu upadan Kila ya tho ya ya ki jing shisha bakathma kalakot da ki Hapoh Snem mensua. Uneu Shipai shimlas neu se. Ula shu angkum ne. Ngala pendep ya ka kamram jonga. Bad haka sieng ka benengkong haka jingem jong ula boh ya la ka suloi syarot. Enda ula mei shabar ka jing syai jong ka sngi ka pengmong ya ki kman jong Ka perthei kala sngiu killa. Henry ka jinglong ba shisha jong ka yai sah. Kane ka jing yai me bad yai sha jong na ka benta kari kan yai me yai sah haki breu. Khublei shibun para lok ba fila ngap ya kane ka story jongi. Sa like ya ka video, subscribe.